Hakaway ka jingja ka pasngokya kaway ka benta jong ka jaga penmi boarding ha Kuwait ka la julor hadian ba ki bor sarkar ki la kenno ba kadai na ka jingsha ther na kari Iran. Hakani ka jingja la penmana ba way unong tray ubadai unong India ula du ay yala ka jong ka jing im. Kani ka jingja ka la wanra ka jing susi ka bajur bat ka embassy of India in Kuwait ka la penpau ya ka jing ngolem bat ka yeng kasem jong u bat ka la ongru bakan ai ya ka jing arab ka padun kam. Katanat boarding bat jong ka Kuwait kala pentip ba hadin kani ka jingja ki kan hun technical but emergency ki la trishtom ban penbit biang ya ka chaka bala julor bat ban pentikna ba ka jingsha kri pat ba kan shakta ki la karbar ru ya ki pat ba ban nong jai jai bat ban pensapriang ya ki kubor lamler haka juba kapor haka way pat ka benta jong ka perthai ka Southern Lebanon kala don ka way ka jingja ka basngausi shushu way unong up suk jong ka United Nations Interim Force in Lebanon ula du ay yala ka jong ka jing im kat ba way pat ulamin sau jor hadin ba ka way ka projectile kala hab haka chaka bakdon kani ka pen I ba ka jing kam day tang haka way ka ri henrei ka la sapriang shaki benta ba pher jong ka than haka liang jong ka jing yakun ka Israel Defense Forces kala pentip ba ki sipai jong ka 91st Division ki la yo jing tip sapang ki khot jong ka Hezbollah ki badang pen kre ban bu bom bat ban ther mortar shaki chaka jong ka ri Israel haka jing pen ibor ka bakloi ki sipai ki lala ban pensange yakini ki jing thu bat laong ba ki la penyap yakini ki nong yale persha shem ladon ginu ki sipai Israel ki pamensaw hakini ka jingjia nalor kani ki sipai ki lalapru ya ka chaka buri tersiat ka badon buntli ki missile anti tank grenade bat ki bom ki balatmu ban penon kam persha ya ki sipai Israel kini baro ki jingja ki pen ishai ba ka jing ha kani ka than ka dangjor bat ka dang giustet ki pat ba anong shnong ki nong trai bari bat ki ken hun shong suk jong ka perthai ki dang don ha ka jingma ka bakraw ki sorkar bat ki ken hun perthai ki dang wat lan ban pen sange ya kani ka jing kulmar henrei hadu menta ka jinglong jingwan ka dangsa ha ka jing artatin bat ka jing